Ka shithi upol shiki Nong Rom, kalenong ka bakan rio. Tenga IT ya ro api ya ka pibi, ka parabanget jongi, ka balong ka basan jong ka balang ka bahag kengkria. Bapinyo pediang Sngap ya ka hautrai, kumbadai biang ya kyrkhu. Bat bapinya rap ya ka hake ke eiru ka kam, kat ka bakas ngaudon kam napi. Namar maka hiru kalalong ka nong sumar ya ki babuon. Bat yang ngahiru tu U Blei ya ka preskila bat ya akwela kilok pa ya trailem jonga hau Kris Jisu kibalaya pensya ya la ka jong ka rendang na ka benta ka jingem jonga hakibanga aingu om tang mangahi henre kita ki balang baro ki jong ki gentle ru tu U Blei ru ya ka balang ka bahaying jongki tu U Blei ya u epainitos u heba ie jonga u belong sok ningkong ka Asia hau Christ tu U Blei ya ka Mary kabala 3 minot shibun yangi tu U Blei ya Andronikos bat ya Junias ki kur jonga bat ki para basa bendi lem jonga ki balong bapau nam babha hapedeng ki apostle ki bala longru hau Chris menshua jonga tu U Blei ya Amplias u heba ie jonga hau dry tu U Blei ya Urbanos u lok baya trailem jongi hau Chris bat ya Stachus u heba ie jonga tu U Blei ya Apiles ya bala tenju hau Chris tu U Blei ya kita ki benaying u Aristobulus tu U Blei ya Herodion u kur jonga tu U Blei ya kita ki benaying u Narkisos ki balong hau dry tu U Blei ya ka Trufina bat ya ka Truposa ki ba 3 minot ken hau dry tu U Blei ya ka Persis ya ka bala kabala 3 minot shibun ken hau dry tu U Blei ya Rufus ya bala jiet hau dry bat ya ka kemi jo bat jonga tu U Blei ya Asonkritos ya Plegon ya Hermes ya Patrobas ya Hermas bat ya kita ki parabanget ki badon lembat ki tu U Blei ya Philologos bat ya ka Julia ya Nerios bat ya ka para jongu bat ya Olympus bat ya kita ki rukhuj baro ki badan lembat ki tu ya U Blei parolok hi da ka jing ya do bakhuj ki balang ki jong Chris baro ki ya U Blei ya pi ruputet nga kerpat ya pi ko para banget ban khmi thu ya kita ki bapenlong ya kita ki jing ya khalat bat ya kita ki jing jentut da kum weipat ya kata ka jing hikai ya ka bapilayo nang mapi batok yarno naki namar ki bakum kita kim syakri ya Jisu Kris ubu utrai jongi henre ya la ka jong ka kpo bada ka Ktien jali ja bada ka Ktien ya ro arsap ki ya syukur ki dono jong ki balui namar ya ka jing ko ngu jong pi la bena shiki brio baro na snokmen namar kata syapang jong pi renga kwa ya pi ban long ki ba start shisha syapang ka babha bad ki balui syapang ka basnio tu Blei ke jing suk un penwet jin shen gen ya tu soitan hapok ki kijat jong pi ka jing ai ka jong Jesus Kris u try jongi tu kan long lembat pi u Timothy u lok ba ya trailem jonga badu Lucius badu Jason badu Sosipatros ki kur jonga ki ya U Blei ya pi manga u Tertius u bara tho ye ga shithi nga U Blei ya pi hau try u Gaius ulok bakot shong Sngap nga bat ya ka balang barok kowe U Blei ya pi u Erastos unong sumar jingken show kani ka nong ba bat u Quartos u parabanget ki U Blei ya pi ka jingaye u Jesus Kris ubu try jongi to kan long lembat pi baro amen tementa hauta bala ban penne scam ya pi kat bakum kataka gospel jonga bat kataka jingya lap u Jesus Kris kat bakum kajing penpau ya kajing mayan belari jar-jar nakirta bamendai kulong hari menta la penpau shina ya ka bat de kajing tho kinong yu lupa kat bakum ka hukum kajong Blei bom jukut la pentip ya ka haki kenja benriu baro knang ya kajing ko ngu ya kajing nyet hau Blei ubastat tang mauhi hau neken da Jesus Kris token long ka buram Shaki bam jukut. Amen.